Kikenhon long bo jong ba rinik tan lingdo tangkar MLA ka mau kurwan menta ka sengi ka arpo artarik ujulio da ka minsim ka jing songkya kum kadak ka jing songolem ya ka yeng ka sem ba ya ki armut ki khun bat ya ukuram jong ka kong hill centenary marwen ka balaklat no ha ka khando tarik ujulio na ka da ko jing shatelep no ha ka jing tuwa ka khando ha ka shinong jasyar southwest kasil sesek kilale ban ai jing yarap da ka song pisa bat ha ka chu ka por kila airu ya ki jing kirku kerdo bat ai minsim ya ukpa ka yeng uba arjun marthong bat ya ki armut ki khun lembat ya baro ka yeng kesem jong ni ka long kemi ka bala khlat na ka da ko jing shaling shop ha ka mariang ha ni ka sngi la aya ka song pisa da uba sin sharling khoi ha ka long yeng jong ka te ka long kemi ha ringkat ka jing don lang ki rong ba ki bala ya snok ti lang ha ka ni ka kam le sin e da ka jing don lang ru ki rong ba jong ka sinong jasyar tam ya ka yeng kesem jong ikong late centimeter hill centimeter marwing ibau blade try kanrat na jrong pula simno e kam sim balului joki ha ka khat ru tarik hagabangi kipaj ba nong sung snong joga konsensi mo kurat hi barok we ngim sim lapoi perkhat barkalong ka khubor ka balapen kindit hadu kata kata nak benta jongi bahro hadin bangli osngo halor kan jingjia nagaleng jongi kumki rurang ba jong ka konsensi jong ka mo kurat konsensi hadin bangi latip ya kan jingjia ngirawan bar hadin bangi lawan ngilapet jilak mi ya ketika jaka hangtei bad ngim semna ikop bahkan dia kat ketika jingjia ringim semna tip namar ka jinglong ka jingman jong kamariang bari ka bor kamariang hi ngikum kibru ngim la ban le ai kani baro khoj kadi ka jingbu bet ka jingbu bastat ka jing penyai bastat ka jong bele den nakaleng jongi ngim la ban le ai ngapon pedang ke bau bele penyai nagam ta jongi sekum ki breu ki ba ia masla jo le khando le singi hap hi ka ban ya ye ki muti ki ba brok ni mla ban tip ha ka do ka ti ngin khat no lang ni na pati ten rei ki ka ba ngi don ka nong ba kat ba ngi dang don kat ba ngi dang im ngi dang sa ngi dang don ka ta long breu mon breu ngi don ro ka musim ni ka ban ong ba ngin hap ban ya snok tilang ha ka im lang sa lang ba jong kinu ki kam la ka dei ha ka sobha la ka dei kham tam me ha ka shitom ka spa ni ba dei e ki breu bolong bangila ban e ka ba he pa andrei ni don tang ka mun sim bolong ba ha ka shitom ka spa ngani long ro kat ba phi ni ka sam se ka nun kot tang ha ka ni ki ji kendo mta ka si ba ga jing angnut ber ka ji kwa ji ka long ba la ti so ro ka ka kenhun jungi kalong ka bala kloy na kunta ban yasno kilang ban lo kat ba phi bina sunan lang ha ki jingdon kam jong phi